Ka jingpule na ki kam jong ki apostol ka lenong ka bakat saw, ka dukot kat kendai hado arpofra. Ladan ki ju ki balawan na Antioch, ka baha Pisidia bad na Iconium, kila penmen juria ki ba, ban yesha bad kila lintem da ki mau yaw Paulus bad kila ring yu shabar kashnong, ki dad harai ba ulayaw. Henry haba ki riungen, kila yalum saudong jungu, ula ki joy, bad ula lit pai shapo shnong. Kum lashai mau, bad u Barnabas kila let shaderbe. U Paulus bad u Barnabas, kila yalap ya kukubor babha, haderbe bad kila yo shibun kisenran. Nangta kila lit pai shan Listra, sha Iconium pat nangta sasha Antioch, kabaha Pisidia. Kila pen klan ya ki riungen, bad kila pen shlore ki, panyay ne skem, ha ka jingen. Ngidei panyay lingba bun ki jing jinjar, pandub yop sud ha ka hima Blei, kila hikay. Haman la kabalang kila thum ki temmen kisan, na ka benta jongki, bada ka jingduay, bad ka jingsha jinged kila ID, jaki ha utray, ha uba kila bu yala ka jingshanya. Anda kila yad keleng kathain Pisidia, kila wan poi Shapampilia, kila yalap ya ka kubor ha Perga, bad kisaletyar sha Atabia, bad nang tapat kila leng da kaling hado Antioch, kajaka ha ka ba la ID yaki, ha ka jingsumar sukher jong Blei, na ka benda ka kam, ba kila pendeb menta. Anda kila poi ha Antioch kila khotlang ya ka balang, bad kila yathu haki ya kata paro ba utray, ula le daki bad kumno ula pli lenti ya ki gentle bangen. Kila sa slam hangne lembad ki riungen. Ka ktien jong utray. Asam shispa sapusan kar khot po hadu khatlai bad arpuway. Baro ki jentau jume kin ayu yame ko try, bad ki riunge jume baro kin kerpu yame. Kin yathu ya kaburam kahima jume, kin penbana ya kabor jume, khanang ba ki para briu, kin tip ya ki kamba jume, bad ya kaburam bakraw jong kahima jume. Kahima jume kalong kahima bom jukon, bad ka jingsing shar jume kane pateng la pateng. Utray ubat bad upendep yala ki kular, bad ule ya ki e baro da ka jingi. Kashentur junga kan krenya ro ya utray, do ki briu baro kin kerku ya ka kerteng bokhu jungu, junom la junom. Ka gospel kat kum uyo anis bukut kilanong kapakat saw, kadukot arpu hinyo hadu lai puway. Ka jingsuk nga ino hapi, day ka jingsuk jungahi ka ba nga ay hapi. Ngam ay yaka, hapi kung bale ka perthay. What's ngo diyaw, pan what shakti? Pila yo ngo pangayathu hapi, ngan len Henry, ngan sa wan biyang shapi. Lada piit yanga, pinsmok men penban, bangan led shauk pa na marba ulong kam kraw ban yanga. Ngalayathu api menta shapang gane, shwabakan ulong kanang ba pindup ngen, anda kata kawanjia. Ngam la akren, slem shu batpi, namar usim jong kane kaperthay uwan. Dun bor halor jonga Henry, kaperthay kaday bantep, banga iit yaw kpa, bad bangale nadong shadong, kat ba uhukum yanga. Yangin ya letno na kani kajaka, ka gospel jong utray.